Ka Kerkulang Welfare and Development Society, kabadi kawai na kikenhun ki badan hapok ka Christian Endeavor Society Nongthymmai umsning, kabalong ru kawai na ki society kabala jupenlong ya ki program bapher hapok ka Balang, bat kumju ru syabar jong ka Balang ru, dak bapenlong ya ki jinglek ai jingyarap, bat kumju ru ban Kyrshan ya lagi para mensim ki balong ki khun jong ublay. Kane ka kanhun ka jupenlong ru ya ki ja jinglek ai bapher na kabenta ki khun samla ka balong ru kalat ya ki to ki khun samla ki balas dang ban jengai na ki Ingmane ban sakriblay ban longpat ki baslur ban wan simbenta ha ki madan yilek kai ka ban longpat kalat ya ki ban slur pat ban wan phai sya ki jakai sakriblay. Kane ka kanhun ha kane ka kenti ka bamenta kalapan ha perdano ya ka jinglek ai cricket ka bala tip kum ka 50 T20 knockout cricket tournament ka bala penlong hamadan Nongthymmai umsning ha ka jingwan sakhi jong u MLA ka than u ba Jason S Maulong u balong ru ha ka ju ka por u chairman jong ka MGCC ka sarkar jela. Ha ka jingidon langru jong temen basan Nongshili, temen basan L Shangrang, uba pateng marsing ubri presiden jong ka seng HNM Haribho district kumu special guest, uba lan kupar saukumi ubri vice president jong ka seng RBOF central body kumu sumbut kongsan, uba dipul rentathiang ubri vice president jong ka Meghalaya Cricket Association, kinong kitkam jong ka CE Society, kinong ilam nong syarai Balang, bat kiwe. Nakaliang jong temen basan Nongshili, bolong chairman ha kane ka jingalang, ulayathu ba ka jing penlong ya kane ka cricket tournament, kalong na ka benta ban no senyang sya ka Balang, ban yo pendep no ya ki Ingmane ka bedang sa ban sena pendep. Ula ongru ba ka pisa ka bami na kane ka jing penlong ya kane ka cricket tournament, on penpoi sya ka fon jong ka Balang na ka benta ban sena Ingmane. Malay iba nado kani kasnam arjar khatra ten habagini kasnam jawa ya shakman ni ba kilasang ban fokus bahasa ni kathain ka north east jongi kamtam hangni ka state jongi balay ngong ya kata namar how arjar khatra ba one president jo BCCI Saurav Ganguly ngadon lang hapo polo ground te habang ngadon lang tay ki ai ki presentation ki prepare habaki ai presentation ki prepare nga sutho ba ki focus shakani ka than ba ki ula ki kwa ban wat kita ki floor ki ban mi ban lekai ki ban represent aba pi represent ne ka BCCI mo pi represent ya ka ri ki kwa ban pe shano kita ki kena ki ban ta ka sap ka phong ban nai pele no e na mar ki port mun shwa ka try ka cricket ka pat long hadu ka ne ka long popular mentah pilih keleng saudang nilai kita ki plan ki proposal keleng saudang apa pulo kita ki practice pitch ki prepare ki sawan bat na ka MCA ru kumu yuthui bat dipol kumwang atep syai menin na mensiski kila dip sign ka memorandum sapok clearan bagi yo bania sign bagi yo kita ki madan ki bapura bagi yo ban wara kita ki practice pitch bagi yo kita ki coach ki bapura ki ban ikai ya pi ki khun samla te kalong ka e ka buk share ka baran hakmat jong pi nai pun le ai ya kani namar ha kani ka cricket kum makalong ka football kadon ka under 12 kadon under 14 kadon ki category ki prepare tengah nget mapi ki khun samla ki badan hang ni kani kan long ka igai kan nuksa kan ban encourage api ba pin tristom ba pin minot ba ka sports mentah lada kadika football kana khamtam ka cricket kalong ka igai ka ba pio ban kamai ka ji pio ban yo ka jiyo jikot pio ban pe halahi nga sa pio ban pe yalla de na ba fitep ka BCCI lai kadika board cricketing board kadika richest board in the world warus pa tam po patai temut kabuk siar kadan hakmat ba pio ban kamai khambha pio ban pe khambha yang asam mo ka jingkot kan yo ba khambon tinga net ba pi ki kun samla hang ne kumong mane ba na pilong ba focus with tick ya ka sports na step ila kai football meski ila kai cricket teng yo jan ila kai kabadi ru nimle long kumta to teng pila ban ila kai melan compare kata paslong pada pidem bendon pada ka jing tupu na lade ka AP kwa ha do no jong lade ka jing ang not na lade kwa belong footballer cricketer na pila belong kita ki athlete ki belong track event athlete ka song api kata karai ka di manwan nakaliang na jong pi ka kabuk share ka do na pi kilat kilinti kila play na menta jong pi nang ni shakmat te ka song happy pi yamon kano baran pili bre bani tristom bre ben minot te sa sisin ai kuplay ya ka ni ka society ba kambe ka jingon ra kata jing jan hasnong athau ukuna kum ki activities ki prepare ba nganget pinang beteng ikan ni kam ka babha next pila banle segi football next pila banle ki badminton next pila banle ki track event ki field event ki prepare
Nga aku tahu nong mi khmat bangangit bakini ki lidar ki bedan hang ni ki besong hang ni. Nginang ya beteng kata ka jingdon dekat jong nga jingdon dekat bat pingin ai lang kata khti ka mon bakadiang. Habang ikwa ikikun samla bin Kyrshan khmat ngide benetre lang ngide nginya don senda lang bat pi. Bangangit bagani ka society kanang kyo syakmat borok kiyang. Habang asngap mene kalau ka iki basutenan baka society klayo ban kita spawut ki student mah klayo benerap ki keleng haki hakabor jong pi. Pila bani Arab iki haki kibaper di pila yo beli Arab sepo mo sentai namar nga sepoi bahasa teh seto children sumpo mo sentai nga sepoi bahasa teh tengah tenat ba pi kener ti haba kum kini kidongkam tengah nget ba tani ke society kanang triba kum kini kikam ki bobha nang beteng tengah nget ba tani ke society ru haba ni yo ban organize kani ka tournament kum kani bangi yo ban pinmi fun mentah kayeng mania nganget ba kakam ka bobha da piyai kelenti ka dai atrei u frai u banaloru play ndai ta ka we atli gilan ki mo gon gilan kan yo ban le bha ndai tang ta ka balang ta ka snong ta phi bro ka ki don ni di nakaliang jonga idi ta hi jingkren na sai ginai kren than kilailing ang na pa khwan mo kilai pa la price na mar na su thu na du mena sta phi sa sin swa bang song sai idai jingkren lingkot kan ai min sim pi sai sin ki kun samla kalenti kapranai ka don khmat ka nakaliang jo ka MCA ru Megala Cricket Association haba players ngo mane kaleng saudong kila play kata kalad bakikwa ipi ba pinwan khmat ngai kani long ka ek example ba pinra nang ni namadan pinetu yetu lami ki perlok sabar pila manan ki para ki hinman yong ba kum kani ka buk siar ka don khmat nai kle doi ta kaliang jong atang ita he ka jingkran ha kani ka sab kani no phai ski kubleshi bon trophy ringkat baga trophy Speech. Lento speech eh. Kau ni trophy kita. Boleh.